Ka met bad ka snieh doh jong nga jong phi kam dei ka kot soda ba ngin shu draw dur draw dar ïa ka katba mon. Hynrei ka met bad ka snieh doh ka dei kaba la thaw da U Blei. Kumta to ñiew ïa ka kaba kordor. Ha kane ka video ngan wanrah shaphang ka jingthoh tattoo ha ka met jong ngi. Bad kane ka video kan dei ka video kaba kham kyrpang na ka bynta ki samla Khristan lane ki khun Khristan. Map ïoh ka pynmong ïano re ïano ngan kren ïa ka jingshisha kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi. Lehse ïoh don pat na pdeng jong phi kiba mong ïa ka, sngewbha map ïa kane ka video. Bad ka phang jong kane ka video ka dei hato ka long ne em ïa ki samla Khristan ban thoh ne draw tattoo ha ka met jong ngi. Haba phai sha ka jingthoh tattoo ha kine ki sngi, ka long kaei kaei kaba sngewsih ban pyrkhat ba bun ki samla Khristan ha kine ki sngi ki sngewtynnat bha ïa lade ban thoh lane draw ïa ki tattoo kiba pher bapher ha ki met jong ngi. Kiba bun kiba leh ïa kane ki long ki samla shynrang ne kynthei ruh kumjuh. Bad ka jingdraw ruh ka long hala hala ki rukom, hala ki dur bad ka jingkwah, don kiba draw da ki dragon, don kiba thoh da ki kyrteng bad kiwei kiwei pat hala ka jong ka jingkwah. Bad bun ruh kiba draw ïa ki jingdraw ka long katkum ka jingkwah, don kiba draw da ki dur jong ka sim, don kiba thoh tang da ka kyrteng, don pat kiba draw da ka dur jong ki bseiñ ki dragon, wat ïa ka diengphna ka jong U Jisu ruh don kiba la draw kynsha. Ngam tip kaei ka daw kaba pynlong ban draw dur draw dar ïa lade ha ka met ne ha kti wat ha ki dur khmat. Hato ka don jingïohnong lane ka jingmyntoi aïu ban pynkylla dur noh ïa lade wat ïa ka la dur kaba la ai kyrpang da U Blei? Haba pyrshang ban ïakren bad ki samla kiba don ïa ki dur tattoo, don kiba kylli ïa nga ba kam lei lei sa ïarat ka tattoo kaba don ha ka doh. Bad khamtam lane ka kham kor hi ka dei ka mynsiem. Nga shu jubab lyngkot da kaba ong, hato phi hun mo ban shong ban sah ha ka ïing kaba pei u slap? Ki jingthoh dur thoh dar ïa lade kam ïapher na kaba shong ba sah ha ka ïing ba jaw slap. Ka ïing ba jaw slap ka pei tang ka tnum kaba long ka met kaba tap na jrong. Hynrei ym long shuh pat ban shong ban sah haba la slap. Kumta kan jia aïu ruh ïa ka met ka jong ngi kaba don ïa ki dur ki dar? Lada ïa ka doh la pynjaboh, kan jia aïu ïa ka mynsiem kaba shong hapoh? Ki tattoo kiba shu thep beit ha ka doh lyngba ki thied snam, kine ki ktah ruh wat ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Kiba bun ki briew ki thaw stad hi da lade ïa lade, ki kylla pat ban ïoh jingpang kiba khlah khlah. Hynrei bunsien ki samla Khristan jong ngi pat ki sngewbiang sngewbit, ki sngew ba ki im ha kata ka juk shai, ka juk ban ïabeh sha kata ka standard. Kumta ki thoh da ki dur ki dar ban pynkylla dur ïa lade ha kiba bun jait, kiba bun ki rukom. Ka jingthoh tattoo ha ki samla Khristan kam don jingmut ei ei, hynrei ka shu pyntad dor kai ïa ka longrynïeng bad pynthoh bria ïa ka jingim jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ruh ka la dep ïathuh lada ngi pule na ka shithi ba ar jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4, ka ong, ha kiba U Blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ki jingmut kita ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka gospel ka burom U Khrist uba long ka dur U Blei kan ym tyngshaiñ ha ki. Hynrei ma phi phim long ha ka doh, hynrei ha u Mynsiem, ong u Paul ïa ki nong Rom 8:9-10. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh, phim tip ba ki met jong phi ki long ki dkhot jong U Khrist? Phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad u Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong u Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad phim long na ki jong u hi? Ong ka ktien U Blei, ka shithi banyngkong Korinth 3:16, 6-19. Bad ha ka kitab ka jong Leviticus, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 28, ka da maham tyngeh da kaba ong, phin ym pynmong ïa la ka doh namar uba ïap, lymne shon dak kumno kumno ruh halor jong phi, nga long U Trai keiñ. Kane ka long ka jingkren ka jong U Trai lyngba kane ka ktien jong U Blei. Kumta kum ki samla Khristan ngi long ki nongbud jong U Khrist, ngi dei ban ïaleh pyrshah bad ba ngin kiar na kine ki jingleh ba pynshukor noh u Soitan ïa ka jingim jong ngi kum ki samla. Hato ngim tip ba ka dur ka jong ngi ka dei ka dur kaba syriem ïa U Blei? U Blei u la ong ruh, to ngin ïathaw ïa u briew ha ka dur kaba syriem ïa ka dur jong ngi hi. Kumta la kha ïa phi ha ka jinglong bym thohbria ei ei, kaba khuid ba suba, balei ngin pynthohbria ïa la ka jong ka dur ka dar ka jong ngi. To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad. Bad teng teng ha ka jingim jong ngi kum ban shu bynrap biang. Don kiba ong ba sa tang ïarat ki tatu, kam lei lei khamtam ka mynsiem. Ka ktien jong U Blei ka ong don ka lynti kaba imat beit ïa u briew pynban, ha kaba kut jong ka ka long ka jingïap. Bad khatduh ïa wai ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh wat pynsyriem ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei, ong ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Rom 12:2. Te paralok kane ka long kum ka jingpyni, ka jingkyntu lang ba ngin kiar na kane ka rukom ban thoh ïa ki tatu ha ka met. Namar kane ka lah ruh ban ktah wat ïa ka koit ka khiah ka jong ngi ha kino kino ki por kiba ngim lah ban tip. Khublei shibun.